Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na manta. Ya kajing mut jemper khat jong ki pai ba ha kene gejung lala ban sngeu tho ne antat lang ba kijing kan tho ki ba ki ai hapok ki san social media kum ka YouTube Facebook Instagram ban sngeu tho ya ka san perthai bat ka ai ka san perthai jong ki nong thep won ngila ban pule na kita kijing kan tho kum ganuksa ha kene ki election MLA baladep Kaladon bun ba ki bukan tho persya ya keseng National People Party NPP pat ka jing sansha jangka ha ki san snem bala leit no ki bakham bun na kita ki jing tho ki long bet ki bom ya ha bat ke NPP bat ka sarkar ka bala yalam Kiladon ki bakershan hanrei ka sur jongki kala shuja no ha ka jing khambun ki bak kan tho persya ha ka sngi bala nyew ye ki vote ki pai ba ka ri khasi jantia ki le Punjab ya ke NPP tang ha ki pratli ki constituency Sauna Jantia Hills bat mar ar na East Khasi Hill bat ri bhoi hanrei ki la shayong ngan ha ba ka NPP kala job hadu khat pratli ki constituency hapo rilum karo jelang yo lat biang ke NPP ban yalam ya ka sarkar thamai hadin kat to kan emnai ar ngut KMLA ka PDF People Democratic Front kila rungno saka NPP bat ka jumbun pat kala kiu saka RP prangon hadin baladep ke election ki rangsan social media kila shilai da ke jingaro bat jingkershan ya keseng ka brang thamai bat kata kalong keseng Voice of People Party VPP haban badon ki kubor ne ki jingelang jong ka party VPP ki bakhambon na ki jingkan tho ki longbet ki pakershan ya opera ka badai ka shap jong gane keseng kat nang yai kisngi ngi yo i baki bun ki bakan tho ki penpau bakin penjob ya kertong keseng VPP ha ke election MDC bat kumjo ro election MP ka VPP ro jan malagas ni kalai syagis nang gita ban pelong ke jingelang pat ban pendung dekot ya ki bru syagane keseng ka VPP ka klempat syong thai ban ya bat yalap keleng sadong kat baki wei keseng kila lai kenja ka jing sat than jong presiden keseng VPP bat MLA kanong krem ha bana jemang jeliu mentau snem bandawan ka sarkar Meghalaya ban pen kalano ya bha thungkam tungjam kalanang ai bor shu shu ya keseng VPP Kajudon ka ayom ka samoi haba ka wei keseng ka jula ban pen khi win ya kishnong ki thau bat ya ka sanhima ngile yo i house nem arjar khat saw ha ka pot jong ka election lok sabha ba kumno nong ilam na Gujarat ubal pengki ya kari borok ka wei hadu ba layok sendon ban syong ha ka syuki menteri rang bakdu uneu dayu Narendra Modi ubal alam ya ka BJP sya ka jingjok keput persya ya ka kongres bat ki wei pat kiseng kiwai kila shu yalim landang lut klem itu ithau sho namar ba ka jingwan kala er Modi BJP ka pasir khai ha ki election MP hasnam archar khat khandai lalong kumju bat Modi ulayok ban syong biang ha ka syuki menteri rang bakdu ngila ban sngeu hab ne sngeu persya ya kurkom trekam go sarkar Modi hanrei ka chingsha kalong ba ula ban khro ya ki babun ki dong thebut pan Punjab put ya ka BJP ha kine ki atli ki election ngin sayapek saha ke election MP house number 1 lau Modi unang la na am ban wan pai ku menteri rang bakdu ha ka sin ka balai ka seng parthai kala na kawai kejuk syakawai pat da ka jingdon ki rensan social media ki babon na ki seng san parthai ki man se ban pendon kam ya ki ne rensan ban pensepriang ya ki kobor jongki syaki pai ba manta ki seng ki bomdon ha ki rensan social media ki du nong hi namar ka jingdon ki mobile phone bat internet kala pen kalado na dok sedong ki seng san parthai ki bahe kum ko BJP bat kongres ki babo da ki bru bakin penya ya ki ne ki social media bat ki jushna ban pemi ya ki khobor ki ba live heu skin ban kantha i wei pat lani ban pen kesan ya lade bat ban pen rem ya ki wei ki ne ki seng ki da pe tho ro kumno ki bru ki kantha bat sngeu tho ya ka san berkhat jongki kum ba kalong menta ka VP ka yo bha ya ka jingkershan ha bang page na kirsan social media palada sngap ya ki jingkren sharum shena kiwai pat kiseng ki khamja garteng la negi kod ha ka jing sha ben cha kan tho kham tam ki to ki bodon ha kaliang jong ka sarkar ki rangsan social media ki dei kiwai na ki bala ban khata ya ka san perkhat jong ki nong shong shnong ngim dei ban khen deu thala ya ki ne rangsan ha ka ne ka juk jong ka chingele ki nong elam ha ba ki kren ya ka no ki sha theo bha ha ki pai ba ki ba kren lam wir ki sha kan tha ha ban na biang ha ki nong sngam lada shu sngap jaru ki pai ba ki la ban klet no chi sendon ya ki kadai ke bakham hanrei ke jisha kalong ba kirsan social media kadai ki bala shisha ban pekhi win na dong sedong nadu na ying hadu ying dor ba thau ai